ngap ten so bai pi ki parlok ki bistanat ban pe ya ka video ha ka channel la ban wan phai beng un nema jar shaka club barim jongu hosnem arjar ar posan hadin bu nemar jar mta ka samoi lo le so shaka club al hilal na kam ta ka arsenal contract jongu na ka club PSG ha ka dor khandai pau millions pound bat ha ka jingdon jongu menta ha ka club al hilal un nemar jar umda don shaka ta ka sim ka bakwen namar ka jingum ya dai jingmur jong badu kus jong ka club ujar ge jesus kum takat kum ka report na u journalist jong ka brazil u ademir quantino ulong bu nemar jar usalai ben phairo shaka club barim jong u kata shar santos house name arjar ar posan lengba ka instagram account unu journalist jong ka brazil u quantino ulong haka por banglayo ban kren har kar u parlok jong nemar senior but nemar junior ngali updeng ya jingtip haka bu nemar shom la soy ya ka kontrak ka basaus nem bat kane ka club na Saudi Arabia ka Al Hilal Henry ula soy tak ya ka Arsenal kontrak bat kane ka club na Saudi Arabia ka Al Hilal na ka daw bu kwa ban lek phai beng shaka club barim jong ukan santos haka snem hashwa jong ka FIFA World Cup kata house nem arjar ar posan shushu continue lop teng da ko wong nemar jar chan unsawan phai shaka club santos bat kane ka jingkli na ku ta ka jiwan phai jong ngadon yu perlok bayajan jong nemar jar haka bangam shomla ban pun pau kerteng hendrai une ngich kam bu nemar jar unson phai shaka club santos menkut quantino haba phai show nemar jar usdang menel kai nadu ka yut kera naka club santos hadu ka senior kera kata nadu snem arjar lai hadu snem arjar khat lai bat hau snem arjar khalai nemar jar ulalai ben peneso yala de shaka we ka club na La Liga ka Barcelona je parlok tang kine ki kubor ngangai jo phila sngu thu insai kendu hakwai pat ka video khublei shibun